Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilus atas in kini kilong kimat bekongsan jong ka khubor pa jing ai khublai Menteri Rang Bado Narendra Modi ha ka jing rakhe ya ka bimstek de ba arpho saw nang kêu ka jing don kibriu ki ba kot na ka jing pang COVID-19 ha India bat handros pa khandai phomut kibriu ki bala kot ha Meghalaya ha ki arpho saw kan ta balala But betha katanat social welfare jong ka Assam ya ki bor penya district ban IT ka shua ya barok ki briu ki badon jingtuna hakit khotmen. Shua bangin pois ki khubor ki babnya inga skap menta ya ka jingpen bana. Namar ka jing postat jong ka klam COVID-19 ni kentu ya ki nung skap jongi bakin kensting ya ka jingpan handrai ban long ki ba pikir bhai lati ki to ki bala saupusan snam shaneng ki bala dep ban IT ka hakawat banungkong ki de banit ya ka wat ba jong ka jing IT ka hakapor balabu pikir bat yada da ka babu ikini lightly ki rukom le ki basum dan ya ka jingda khamat bat khamut penjinga iwei ni iwei pan sumal bat le khu ya ka kti bat ka khamat lada pidon kam kinu ki jing tep ki be day bat ka jing pang COVID-19 pila ban phun ha national helpline number not iwei alai khandai nyo pranot sau handrio bat iwei not nyo san Lani how helpline number jong ka Meghalaya iwei not pra but iwei not nyo not mentapat ki khubor ki bapanya Menteri Rang Bado Narendra Modi ulapha kijing ai kublai ha kijing rakhe ya ka bimstek de ka ba arpho sang ha ukarwo chu Menteri Rang Bado ulai ro ya kijing ya chaplang jong ki kam ki jam bakani ka kan hon kala le hakikat to kan ni ki benta haki khandat snem balale Menteri Rang Bado ulaban ya kijing don kam banang yai beteng ban trailang ha kijing khun persya ya ka klam ulom bakani ka por menta kalong ka por ka badap da kijing jing tenju Wai ro ya ka jing nang pen khlan ka jing trailang ha pen ki than ki badon benta ha ka ni ka kan hun bimstek ka India ka la sakhi ya ka jing nang duon ki bre ki bala kwet na ka jing pang COVID-19 bat ka jing yok pang ki bre ru kala nang duna suki pasuki Shiphouse ni renter hadu hnen kasngi ka jing dan ki bre ki badang yok thamaya ka jing pang ka duna ya ka arlak nun Hapo ki arpho saw kan ta balala palat shilak prapo khandai hajar ngun ki nong pan COVID ki lakon bat shilak khatsawa cha south pa handro phomut pan kidang yo thama ya ka jingpang hapo kani ka ju kapor da ka jing nang buon ki breu balakon ka jing ko ki breu hakari menta ka long khandai phonai point handro pho hinyo na ka shispa Ha Meghalaya South Pa Prapho Prangut Kipriu Kilayo Thuma ya ka jingpang COVID-19 hnen kasi kabala penkeu ya ka jingdan Kipriu badang shitam shaka san haja sanspa Prapho laingun laya thu katanat ka koi ka kya ha ka chokopor kiladan handriu spa khandai phongut Kipriu kibala koi na ka jingpang ha ki arpho saw kan ta balala Dakine ka jingdan jom Kipriu bala koi ha ka jala kala poi shaka lai pho ar hajar South Pa hinyo pho waingun Hapo ki arpho saw kan tabalala khat armut ki briu ki laklan na ka jingpan ka balapan ki ya ka jingdan ki briu balaklan na ka jingpan COVID-19 shaka ndriuspa ndriupho saw ngun UMP ka Congress na Shillong uba Vincent H. Pala Lengba ka shiti wa ula tho ha ka sinset jan balala ula karpat Menteri Rang Bado Narendra Modi ba untuk lem banthong no klo ya Vice Chancellor na ka benta ka North Eastern Hill University Nehu Shillong Uba pala ula pentip ba ula tho shiti ru sha Menteri ka tanat puli puthi jong ka sokar pedeng halor kani ka kam The Directorate General of Drug Administration DGDA John ka Bangladesh kala aju menjur ya ka dawai tika CoronaVac balashna da ka Sinovac Company John ka China ka World Health Organization WHO kala dap menjur ya ka dawai tika Sinovac ha ka shitarik mentau penai Haka khubor bala pelat ka DGDA kala baka ni ka dai ka dawai tika ka basan bala aibor ban pendan kam habadan kam kirke na ka banta ka Bangladesh Kaman shwala aibor ban pendan kam habadan kam kirke ya ki wede ki dawai tika kum ka Sinopharm na China ka Sputnik V na Russia ka Oxford AstraZeneca bat ka Pfizer
Hakajokapur, Deputy Ambassador ka China sa Bangladesh uloong, bakaway pat kasong badan handriw laktali kidaway tika Sinopharm ken sapoy ha Bangladesh kum kajing asngubha. Ka China kaladab asngubha san laktali kidaway tika ha kakat altarig ubanay jimang. Kanikidik All India Radio Shillong kabawan lam shapi yakukubor. Ha Assam katangat social welfare kalabtha ikibor penya district bakin pembent ban aitika shua ya baro kibriyo kibadon jingduna hakidukotment. Habakran hak All India Radio u director katangat social welfare u Bibhash Chandra Modi ulaong bakat tu kanetali ki district kilasdang kajing aitika ya kibriyo badon jingduna hakidukotment. Uloong ru ba menteri jangkatanat social welfare u ajanta niyok ula batha badai ban aitika la kumnu sanphaw hajan mut kibri badon jingduna hakidukotment hakawan baningkong Kijing persyang bansai ya kinongti dawyong kibla sakut hakakram dawyong naduk kasing ublay balala kila shulano na mar kajing bondan jung kitiar kital bat kikor kibor kibabyang bat kajing kalan bat jingkim kilinti bandrung syakakram Palat handro pongut kinuyarap bakan top igidukot jung ka National Disaster Response Force NDRF bat ka State Disaster Response Force SDRF kila persyang bandrung bat yarap bansai kinong bala bal sakut hakakram uli kabaha umpleng East Janta Hills handrai kimshim lala. Deputy Commissioner ke East Janta Hills District uba Ethelbert Karmalki ulayatu hakasisa jan balala bakat kum kakaipot jong ke MDRF kakrem doyong hakabaki nombala kila sakut gala ban penang ba syakaway pat kakrem kabajal liu laispa laipo pun bat kabalatat daka kumba shispa sampawar pun. Kasukar pedeng hadu mentah kaladap man ai palat arfau sau klur tuli ke dawai tika syaki jela bat Union Territory Clemdon kam siu pisa AA. Nakine ke bela pendon kam kentup ye ke pinsat kilong arfau ar klur khandai phon riu lak khandai phau san hajar shispa khandai phau khandai tuli. Kidangdang sa palat iway point handre paulay klur tuli kidaway tika COVID kibadang don bat kijala bat Union Territory nakabantaban pendon kam. Kajing aitika kadai upaya baskem jong ka sorkar hakabante lakam na kajing sapriang jong ka klam lengkat ru bat kajing papet bine bat kajing bot tungti yaki kendon jingada. U Presiden ka UDP uba met ba lengdo uloong baka sang jo u kamshim na kensting yaka kam ti bi anyo doyong bat kajing shalan ya u. Ulakam baka UDP kala jukren persya barabot yakini ki kambian bat teng kalong kaba ru yaka sorkar bante lakam yaki ulapan ken maru yaka jimahan jo menteri kampo ying uba lakmen rumbui kaba ong ba en penshitam ting lada lap ikitu ke badon kti haka jingti bian ya udoyong Halor ke jingkali bandawa patokit daka kenhun balat lut ya ke jingti bian ya udoyong uba met ba lindo ulong baka syong haka sorkar banle ya kani. Ban penkut ya ke kubor mentakaste sa shisin ng pensngaw ya kimat makongsan. Ha jing ai kublai menteri rang badu Narendra Modi haka chiraki yaka bimstek de ba arfausa. Nang kiyo ka jing don kibriyo ki bakot na ka jing pang COVID-19 ha India bat handrios pa kandai pongut kibriyo ki balakot ha Meghalaya haki arfausa kanta balala. Bat betha katanat social welfare jong ka Assam yaki bor penya district ban aitika shua ya barok kibriyo ki badon jingduna haki dukotmet. Gato ko kubor kalakon nak All India Radio Shillong.